India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ha kaba ka sorkar ka la pdiang ban ïakren halor ka reservation policy. Bad dei namar kata, na ka liang jong ngi kum ka party ngi la rai ban ïaleit ha kane ka por kaba mynta, ban leit ban ïakren ha kata ka all party meeting bad ha kata ka committee ïa kaba ki la reconstitute nalor ki members kiba ki la buh kumba ka long mynshuwa, ki la ailad ruh pat ban don arngut na kawei kawei ka party kiba ïasynran lang ïa ki members kiba don ha katu ka committee. Hooid, na ka liang ka jong ngi, kumba ka long hi, ki la buh i Bah Ardent ban long uwei na ki member jong katu ka committee. Kaba ïapeit ha kaba nyngkong ka dei tang ha kaba ïadei bad ka roster, ha kaba i Bah Ardent i la kyntait ban ïadon bynta ha katu ka committee. Namar katu ka committee kaba nyngkong kam treh ban ïakren ha kaba ïadei bad ka reservation policy. Hynrei mynnin ki la pynkylla, ki la reconstitute ïa ka committee bad ki la ong nalor ka roster kin ïakren ruh pat ïa ka reservation policy. Bad dei halor kata ka nongrim ba na ka liang ka jong ngi ngi pdiang ïa ka jingkhot sngewbha na ka liang ka government ban ïakren halor ka reservation policy. Bad kumba ka long hi, na ka liang ka jong i Bah Ardent, kin ym lah ban ïaleit lang shatei bad ka party ka la pynbeit ba laingut na ka liang jong ka party ngin ïaleit ban mihkhmat ban leit ban ïakren bad ka sorkar ha kane ka committee. Bad na ka liang jong ka party, ka CEC jong ka party ka la pynbeit ba ha ka wat kaba nyngkong i Dr. Batskhem Myrboh i la don bynta ban leit ban ïakren bad ka sorkar. Nangta kumjuh ruh pat i Dr. Ricky Syngkon i la don bynta, kine arngut kin don, bad nalor jong kine arngut ka party ka la ibit ban buh pat ïa nga ban ïadon bynta lang bad ki ban leit ban ïakren bad ka sorkar ha kane ka session kaba mynta. Te nga kwah ban biang ïa kaei kaba ngi la dep ban kren mynnin. Na ka liang jong ka party ka jong ngi, ngi la ong ba kane ka jingïakhih ka jong ngi kan ym pat kut, kan long kumne kumba ka long katba ka jingïakren kan ïaid hangtei hapoh conference hall jong ka Secretariat.